Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki pulit ka Special Investigation Team na Shillong. Kira yok kurup ya kapla balapinan kam daga Sonam ruguvanshi. Henry yak ni kapla la Thang no da way ubriyo ha indoor. Ubala syakem no mentah. Karkum ki kubor balapin mi mendaga sngi na indoor. Laong baki pulit ka Shillong ringkat ke kunhun Forensic Science jong ke Madhya Pradesh. Kila lit shimti yak ni kapla ke beladap bantang. Ki kubor ki yatho bay yak ni kapla lalap na kaway ka jaka. Hare Krishna Vihar Colony. Bat laong ba ubat hang yakani udai ubratip kerteng kum ushilom James ya u James ru ki pulit ki lam lang hakapor baki let shim ki lingkhat lingkai jong ati kapla bat ki junan jing em hakati kapla ki khobor ki laong ba hakati kapla la bo ya kawe ka pistol ki Ksiar ki sa jong ka Sonam ban ka Pisa ki pulit ketanat Forensic Science ki la shimti no ki lingkhat lingkai jong ati kapla ban penlong ki jing pet bnya shushu laong ba utei u James udai ubadan menta hagi kam jaka puta bat ki yeng ki sem ba IY ha indoor ya u James lakam no ha ka met sngi sa jan bat an sawan ra ya u Shillong hagi ni sngi